Kompetisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstep, kamklan, bat maduna bam umpnya. Komisi Bintang kajing rakhi ke International Day of Rural Women but ek Home Based Workers Day. Ke North East Network, ke belong ke kenhon bejutrai ke Bintang ke bahakamiat jong ikin thai. Klapen long ke yoret bandi ke jingbam bela shed hi de ikin thai, hasavio hall la imkra shilong, hakar project rusau arajal arpusan. Yakin ke yoret la plipat ba de ke chairperson jong Migilai State Commission for Women ke kong yaman lang siim kablalong kum ke kongsan haringkat ke jing sakilang jagino ilam ke North East Network bat kiwe. Just a few years after Nan was born, so it's been a long time as board member, and I extend first of all, my regards and respect to Ben and the rest of the team and Gahati. Been really getting into the grassroots where livelihoods are concerned, and this is something that you can see. Some visible manifestation of that today. So we're very happy and congratulations to the NEN team. Then menta jompi barwa ngashwa tamani thong kemen ha bakanen ka invite nya ba inde kan kata ngala ju taman shit tu ni ngala ju dan benta bat kenen kom board member but general member ro nado kendai program tu juga post mention dai kadang UI ya kajing manjing roy jong kajing terekam jong kenen ba congratulate yaki ba kuble yaki kita but kamtam ben UI fi berohan kajing roy kajing kini berohan kibangan sampai cebal bagi jing thong. I look forward to that but ben sure yapi ban ba kaway na ki benta banila banjo ka bor halor la dia kamtam ki long keme apo ki long kendong na national ki shlong kwat hang ni hasol ro kali ban yang ki kijak na jong ban peni ki sap ban peni ki jimbot jim berhat ban sugar ban sei ta ki sap kenang banila ban yo ban penkelai ki kum banong mo kum banila ban dia yo ka pisah but kandong ni kwa ban ong ya barok khat banila ban dan katani yo I ba ha ko kai nang sa nang jong ni bon ki ben thai ki ba ha pet ni ki bon ma wei mo ki balong ki long kme ki ba ha pet ki bon ki tin na ta daw ni pen shuri pi ai mo yu play ki ni ki la ba kan nen ba ki we no banila ban pi ban snot nang but ban shim ban ta kenang ba kan shon ke jing ban shlor ro kum ba I chief guest ila ban I yang ni ro ban pila ban legislative government ha no ban ta de ban long pasta ban champang ban shim ki la kin ti kum no ban yo ya ka pisa dan ke jing ya rap ka no ga reform ma se so ta kakatang jangan ada yang ombak kismarnya. Tem agak banding kong ngasngau ba. Habang ay kanduk berkan North East Network ngasngau ba kadon kajing yarap cibon nang dak di injami kum kikan thai. Tem hak bamen chua habang am pa di kanduk ya kane
ngaso bakalong matla ai heru dalam ti ban le kino kam habang ngira bro habang kita kijing rap jong em kisiput satu yem nun ban pendan kam re menta habang ngira don bat kane kijing rap jong ngila yo ban penjat yeu ya kan dia mentang ngila yo kane ka ban ngira yo training ya kane ka ya ka ban selajam ka selaka kawan bat ka umso jadi tu ngila yo ban penjat yeu nabta kajing ten di jogahi kawan dia mentang ngidang lek kawan sok pok khasi wan sok yong bat kena kijaj sok ru kelong hi ban lek nang impat yo ban lek amta ni yo ki training ki bawan ban training asnang jong hi bawan raka tak is network has papok snang hi kaya jo ha mentan nomor bagi nam ta jong ki hi bagi dalam nanti mo hi ang ban lek rak satai jong sok bat ki bawan nam ta jing pen itu jong ki bawan wan wat na yeng ru lawan wat asnong jangan suka wan nam ta kade dang ning kong maki hi ki ai hang ya ki tiar bagi sna entah ki maki pekerjaan yang dang ning kong kala khamyat bagi mentah kade kan seng ka bang ye trena baba lo ban apun kiti ko hok ki kinthe kha ta kade ka singi kerpang ya ki kinthe bagi buram ki kinthe na kondong bagi khat international day of rural women ka bala rakhe ka santrik oktober sanak pathe par kade ro ka singi bangi rakhe kini ki home base workers day ka ba de ka 4 oktober ting lai kelum kini ki kong kide ki bangi I training ha lo bun ki benta on leadership skills on kini kumdo bakin nang man kamai aling ba ban I value addition ki mar rep jongki tingi bagi ai buram me kan kini ki kong ne ka sni khanang ba ki bri kan itho ya ka jing no snyang jongki no rap kan the jungi ni na North East Network ni ai jing rap ling ba ki training ki ba phe ban panya ka jing mut jing pakhat jongki khamtam ki kong jungi pinale snong kan dong ki long le ran ba ban kren ki junut kren pajba ki ayu tingi ai ki bakin nang ban training ki ban on leadership skills sang tangi ka ai training ki on laws related to women and children the komdoro ki ai lam exposure trip ki ba pair linkages to public institution nama bon sin ki tip ha tang ya ka block ba de hospital kim ju tip de kino ki kinja office bodan tingi lam ki ngiling ki lam CDC office ngilam chai court ni penitho ki officer properly ya kini ki biodiversity board nang ta ki horticulture board ki department ba government ka ailat ka I services ki kong tum ki kong ban wan chakhamat ki ngimde ki service provider organization tamangi le kamdong ngi dan ki ngi trei bahalo ka domestic violence ling ba ka jing le awareness program bat bangi bill ya ka dol basnang ki sangin thai ha krishnong ki khaw ba kin dot ho ya ka domestic violence ba kin stigmatize kin kan ban ki brim bawan saksmat tingi dan ki committee mobilizers ki ba na senglong kami hi ki ba ngi la I training ki ba kin so ho shai ba kai kata ka domestic violence ka ba ji sat bo ki thai ya po ye te ngi ai ji so ho ba ki te bin ba ki kong ki alam ki pa ki ling ki bun ha ki services ba ka sarkar ka bu ilam ta ki kin thai the services bagi I directly tingem aira taba enjoy training itu reported cases ki duna on police na women's commission but compare but ki badan cha ki rithor ki khamduna taba ki niat bet kat kum ka United Nation kong manla langut ki kai langia don one of 3 don bai basha thambor te wat mangiru mahaman la ke long yin in yosmo bai ji cha thambor kam dai than tabong tang basha sho ji cha thambor ka di basha e khun rei ru ji cha thambor ka di bam basaw lo ka ye ka ji cha thambor kam dai tang ga jing ga di jang chinok la ban di jong ka kami yo khon ne ka kami kum ta ka nu ka ba di hapo long yin long sam ni ki khasi ngim ju kham report ra ngi ong bala ki yin le ing sang ju kham ya kren kan ni tingi khanak ni pen ka pen destigmatize kan pen long ele ban primlin ban ya keren shushu khanang ba ki dawan ki cases ki nang ban yarap kan ki ta kadaw ni ai training ba ki torbas nong ling ba ki sengken the ki seng samla bangi ai training ki bangi create awareness but ki bun ki beta jok sarkar ba ka la le nam ta ki kong ki sin the Pin rius pa ya kak tin la jong pin dan kam ya kabakan kiyo kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa Haka jing ya kop ya lekai ya ki bajob kiyo ya ki medal
Kakentien khasi kadai takama. Kidon lajat kita kama. Gold medal kemut takama ksiar. Silver medal kemut takama rupa. But bronze medal kemut takama mong. Day renong. Nama renong kemut brass hakaktien pareng. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi dakapati CTV. Nakabenta ka jingmentoi upat ba.